Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Chief Executive Member Jongka Khadc Hills Autonomous District Council Uba HS Jylla Wulakentui Kiseng Balang Bahaswa Berkinshim Yakarai Bat ke Sorkar Halor Kajing Pyntreikam Yaka Meghalaya Resident Safety and Security Act 2016 Kidai Benda Pulih Benia Bahaswa Yakani Kaan Namar Bakani Kaan Kalong Kumbashat Kala Ikipat Ba Jongka Jylla Meghalaya Hi Habai kanan berkinong patai kubor uba HS Jylla ulang bayakaan Meghalaya Resident Safety and Security Act 2016 balatau dak Sarkar Kongres Haka por basensyar dak ni keseng kalong kumba ailat ikiwaipat kibreu banabar Jylla ban wantu cakani ke Jylla rit pat ni kata ka interstate influx kumta dan kambet ban Pyntreikam dak inline permit lani ke MRSS Act 2016 dak ba pengkesan lingba ke jubab jong menteri jong ke Sarkar Pedeng hapo ke yang darbar tauan jong kari ha parlimen unia UCM ke KHDC ulapan paru balada Pyntreikam ya ke ILP kanlong ke jing te lakam ya ke jing wantu kibreu ki banabar baru ban pelat na ke jing dhangkali bat khamtam ban wanra ya ke jing mentoy ikipat ba jong ka Jylla Meghalaya hi borok kawai kini ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar khan riu kabala thau da ka Sarkar Kongres hapo ka jinglam jong Dr. Mukul Sangma ban hagalo hajaka ban ay ya ka ILP kum gi jing da waji sing halang kalong ka jingalam ka ba bekla hadu kata-kata ba ngimla ban perkhat kumru ba ka Sarkar apo ka jingalam jong Dr. Mukul Sangma kan yalam bakla kan ni ya ki pai ba jugi ti hang ni ka ban pin ye phi ha ka section kan nyo 1D jong kan ni ka ak ka ong kum ni Section 1D and 3 to facilitate the entry of tourists or visitors to the state without causing any inconvenience. The subsection 3 on the facilitation center shall ensure that no Indian shall be put to inconvenience or restrained from his or her rights granted under the Constitution of India. Kaya ini kita upaiba jengi upeni wadon ke influx kita dah kini section kan nyo kaba baru kini ban puli nakani ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar kan riu ba hajaka bang ingi shifting ya kata ke interstate influx hendri kini ka an kaba ka Sarkar Kongres ka thau to facilitate the entry of tourists but rekat but ka jing maham kaba ong that the facilitation center shall ensure that no Indian shall be put to any harassment. Hato ki quote ya kani ka benta jong constitution ka khat khandai ka article khat khandai ka subparagraph 1 but ka clause clause D ka ba msya ban pinwit ya kale kawan jong kinong India kata ka di jingalam baklayo pat ba namar ba ka pau ba ka Sarkar Kongres Haka tu por ka klet ba ka Meghalaya ka de jongi ki rilum namar tang haka article khat khandai paragraph subparagraph 5 ka tho ba ka state ka ba den haka jongi rilum kum jongi ni don ya kala ayagi la cortelia ketika 19(1)D da ka ni ka article 19 bracket 5 ba ka state kala ban impose reasonable restriction na ka benta ban yada ya scheduled tribe di hilampin ya ka section 19(5) kipin tang section ka article 19(1)D kani gidi jingalam bakala jong ka Sarkar Kongres ka balala manchwa ban pin ba ndai ban kani ka facilitation center shall ensure that no Indian shall be put to inconvenience or restraint kani jingalam bakala jong ni Sarkar di ka banga school lungo kolong ba wat ka Sarkar MDA mentai mat ki thapsim lang ya kani ka nongrim jong ka Sarkar Dr. Mukul ko bala dep kani ka long ba bakala ba bu ya kani ka jing appeal syaki saing balang ba khatsan tri kin le kalong ba kin puli bayang ya kani ka
Section 17 jongka Meghalaya Resident Security and Safety Act ban bu hakmat jongka sarkar Meghalaya ke ikini ban facilitate ban pensuk facilitate kemut ban pensuk menta ki dang sistem traki turis banwan sini ngasip ting handai maki rong ban pensuk wat ngai sko baki ong ba ken sapne ha rules kata ka dei jingalam bakla ka ba syukur maka rules kamla ban override ya ka acts di nakata daw kani ka Meghalaya Resident Safety and Security Act dei ban bread no ya kani ka an ban Pyntreikam kani ka an kabut ka Meghalaya ka bladon ka jingma kalong kanang wan ka jingma shishu banang pengklanji ki to facilitate the entry of tourists but visitors kata ka dei ka daka an sundon ban pensluri ki ban wan sini ni kwa daka an ban khang ya ka jingwan juki sini bakinum rong sini lem ka permit ka jingbot jong ka ALP kalong rung sa Meghalaya ringkat bat ka permit kenang ba pin numsong palat ya ka por ka ba on ai hi lagadi sposki kli beli paino lagadi arposki kat bagadi nagata daw kani ka MRS Act RSS Act kani ka ba kabadi ka jing syukur ka ba kraw yo pai ba jong Meghalaya ngimdan kam syu ban le sa sarkar India namar naka ATI ka ba we urang ba kasi ulapan naka sarkar Nagaland range pangka ALP Nagaland ka juba ka ba ai kalong ni ka jigli kalong ni implementation of Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 in the state or district or part of India where the act is applicable need approval of the central government, that is government of India or not. The juba ka ba shai ka dan ni kalong does not arise ngi don ki ba ong ba ni haban le sa sarkar India ban yo ALP ngim dan kam shu ban le namar daka regulation 1952 la long applicable ya kan ni Haka United Khasi and Joint Hills ka ba kan thup lang ya kan jantia uba HSLA hakani ke je kendo bat kinong pathai ko bor ulai thoru baka district council nang ni shikman kan sa ujo daka contempt of court sa ka yeng shari bah kle do jongkari ka supreme court lada don kino ki persya eka an bala thau daka ke HADC kan thopru ya ka Bengal Eastern Frontier and Regulation 1873 Regulation 2018 daka bapan kesan ro baka ke HADC kadan ya ka hok ban thau ya ka an Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 Regulation 2018 bat ngidon ka hok bantau ya kani umdan mano bala ban yalam bakalai ba baga district council kamdon no bakren ba ong baga district council kamdon bor bantau ya kani ka an ngi hab ban ra ba kan nangni shakman hakili ki por bala dep kamile ki jingkren joki ndai nangni shakman la dan mano ba ong baga district council kamla ka ki AC kamla ngin haban file ko contempt of court ha supreme court namar ka supreme court kala kren shai kedar ba halor ka case jong ikong berhin kur kalang nang te na malim ringi haba ipan ban renew ya ka patakya jungi nre la pen ya ka ka an ka Indian ka Bengal and Assam Excise Act khat khandai shipo ila late ban challenge ka ni kala appoint supreme court ban ong ba ka ni ka an ka de ko we ni ka an ka ba governor thao Haka snem ka khnai spa san puar regulation ka khnai spa san puar yong ba ka ni ka an kala yap nomor governor ulakut nomor karita transitional period hendai ka supreme court kala kren shai kedar kala pendrem ya ka Guwahati high court ba ka ngai ya kata ka jingong supreme court ka ong ba governor ulakut ya ka tu ka transitional period ju khat khandai na ka paragraph khat khandai 1D ju ka 6 schedule hendai anda haba haubanai June khat khandai san puar lawan di MDC governor ulakut ya ka tu board ju hendai ka regulation ka ba ula thamu ka beteng ko ba beteng ki ain barakhoit lem dala pendu no ya ka da ka de koi pat ka ain bathau thamai tikum ta ka ni ka Bengal Eastern Frontier Regulation 1873 ka kumba ka Indian Christian Marriage Act 1872 ya ka bangila adapt bat mentangi ai license ya ki pastor ba pher de halor jokotu ka ak ti kumta kani ka Bengal Eastern Frontier Regulation 1872 1873 ka kumaga lakren bat ka Pyntreikam kumaga long menta